Watla na kaliang ki bor penyai district lengba ka district magistrate kala penjari da ka hukum ye ki kali Shimet bakim dei ban sai kulmar na laki Jing ban yai sahu haki surok ba penban dang don ki ba penken ye kane ka jingya sahu ka bakim shim ladon satya ye ki kot kisla bala ai bor ye ki ban yai ki Pulit ka Umsning ki la pelong ye ka Jing Talasi ka ba kendet Kynsan ha surok ba ha Umsning ban Talasi ye ki kali ba yai bayang ki ba na kaliang ki bor Pulit ki la hukum ba ki kali Shimet omla ban yai ban yang klam don ye ki karpas like tang ki kali kamai ki bala ai bor da ki event bat wood number Haka ne ka Jing Talasi ki Pulit ki la yo ban bat bon ba teli ki kali Shimet ki bala penken ye ka ain bat na kaliang ki Pulit ki la pelong ye ka Jing dain Kuna na ki nong nya chung ki tu ki kali Shimet ki ba penken ye ki ain